Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kumba ka party kala penpau haka jingtho kaba nila ai show deputy commissioner ya ka jing penjeri ka jogu ya ka section 144 CRPC bangi kum ka party nimla ban pedeng ya ka ne ka jingle da ka leng jong deputy commissioner banong ban nomsha ya ka no ka jing rom pat ba ka jing ya pat ba haka sautrik ka blong ka sngi nyobot nak benda election MP Shah Kalok Sabha ngakwaru ban pau kan kapor kaban nakaliang ka jong ka party ni community bahadian ka jing tho ka mangil ai ban nakaliang u deputy commissioner on Shimkhia bat ban wengno ya kani ka hukum ka bola pinmi bat ban ailat yaki pait ba nong song snong bakin let syakani ka jaga nyobot badru bahadin jong ka result kibayo ya ka jingjob kinyo ban lekmen ban shat kemen badru ban pau ya kata ka jing sngo kemen ka jongki tendrei kalau ka basngosi ban i ba nagaleng jong deputy commissioner la pau bo nomla ban weng ya kata ka hukum da ka ba ai daw ya ka jing khapnya ka jing dheng kali bat kum juru bayo kami kano ka kundrum ka kanram kalong gay kay ka basngo thamula ba khlak tang ha ka sautrik ba kita ki bor penya ki sngo khia ya ka jing dheng kali ki pat ba ha ka ne ka ri ga jing ba khamtam ha ka no ba shlong ki mat ya ka jing dheng kali ka ba man la ka sngi namar ka jing bamla ka jong ki bor penya bakin penya bekin penya renti ya ka kam ka baki dei ban penya hagani kaliang bar kani benta ban ongru bakan mi kanu ka kundum kanam kalong tang ka jing persang bandar rabjot ya ka jing thmu ka bari ka jongki ka badai tamaki ki betip ke ga daw ba pnoi ki bakin impose lani bakin penmi ya kani ka hukum te kaseng kala dep an ai ka jing tho ko mangalong bat ngiyeng ha ka nurim banginum la ban pedang bat ngin mi bet kum ki pat ba nong kushan jong ka voice of the people party ban let ka jaka nyobot bat kum bangi community bangin yo ya ka jingjok ha ka ni ka election MP da ka jing kushan shitham jong pat ba ngin ye le kemen ngin ye shat kemen ru da ka akor ka burom ka jinong tipri to play bat nginum sha ya no ban khang la ni te dei namar ka takadaw lingba kani ka khubor na kwa ban kentu yaki pai ba bangem dei ban pensngap yaki bakum kini ki hukum ki ba persang tang ban khanglat ya ka jingle ekmen ga jingi kum kita ki pai ba ki blada ban ai ga jingkrsha hage bidei ba kani election MP ka blada nagaliang ga jingi kum ki nongelam yin mi bangi kentu yaki pat ba bakim dei ban pensngap ya ki bakum gini ki kendon ki badon tang ka jingthmu ban khangla yangi bangin le kemen lani yaki nogenu ki bakwa ban le kemen hakani ka sngi jong ka jingjok bat ni sngo ban pendrem jurru yaki bakum gini ki hukum ki baga sarkar ka penmi ki ba persang ban yu roi ya ka hok ka jing pat ba hakari senchar pat ba ka jela Meghalaya kamde ka ta ka jela ka ba ngila bani penisrim bat ki wei pat ki jela ki ba gadon ki jing snam ki don ki jing ki klumar wat hakipor election kampat ju khamja kotru ban ong bangilayo sngo bagandon ka jing klumar ka jing mi jing klumar hadin ka jing penbana ya ke result haki election ki bopon kalaban don ka daw helendet ka batang kini ki badon ka bor ki smot ho balai ki ai ka hukum kani ka hukum ban khangla yo pai ba bon mi ban snap ya ka result bat ban yo ban lek menru hadien balapan bana ya ka result te khnang ba ki pai ba ha ka ri ka ba i ka jingi ken shai ken smot ho ni kwa ban penbana banagaleng ka jingi kum ka party nin ya shakmat
ngin mi ban ni ban sngam baru anum dan menu bala ban khangla ya kata ka jing mi pai ba ka jing namar ka jing mi ka jing kalong ni ko ban tip hadien bangila penan kami ka hok ka jing ban tep di bot ka jing menu ba job ban yo ru ban le kemen ha kata ka jing job ka bangi community kom ka party te kini kilong ki jing penshai hadien ka jing kwa jing bobon balan ban tip ngin le kumno ha ga bedei bat ka sautrik ka sngi ban penbana ya ka election MP Shakalok Sabha Kubli Shibon